Kesni ke basis pak sau kuwei. Ha ke keteng ke pau kuon mensia mekut yamen. Kutra Jisu tu pensele ingi dok mensia mekut jongi. Kasti siki Galatia kalau nong ke basau. Ngaong sakani kat ba unong yok pateng empat biang karta ya per ai na umrau wala ulong ukenrat halor kispa ke hajar jung ubaro. Namar ulong hapo kinong sumar kinong peniak kam haduk banda biang kapor belabu da upa jung. Hakajuk ke rukom. Mangi kat bangidang kena om bansi bansai kai kum kena. Hendrai onda lapoi kaya balamang. Ublei ulapa ila ukun balakha na ke kentai. Balakha hapo kaan bandu pelat na kaan ni kitu ke badan hapo jongka. Kenang bangidup yok ke kerdan kun da ke jingting kun. Kasebut bapilong sisa ki kun kapau da ke ba ublei ulapa yo mensiam jong kun jong ubaperta aba kopa. Pimlong su umrau hendrai ukun. Ti haba pilong ukun, pilong unong yok pateng da kajingbu ublei. Mensua haba pimpat itu yok ublei pila syakri kum kimrau ki blei ki bamlong blei satia. Mentapat ba pila itu yok ublei ne kambha ban ong ba ublei ula itu ya pi. Kumno ken pilik phai biang syakitu ki jinghikai kena ki bam dondor ki bam lerkam la kumba imat pikwa ban pen kena biang yaladi sa sisien. Pirakile niam wat iki sngi bat ki bena iki ayom bat ki snam. Ngasep tiang na kebenta jumpi. Lapulom ay baro ka jing trace dom jengah pedeng jumpi. Ngakerpat ipi ko para bangai. Banlong kumanga na bangaru ngalalong kumapi. Pim simle bamday ay yanga. Pikin mau badai ke jingpang kebal ailat lingkong bangan yalap ya ke gospel syapi. Ke jingpang ba isat met jengah kelapendik yapi. Henry pimsim iben ijili ne kentat no yanga. Penban pila kentup yanga halade lakum yaw angel ublay. Lakum ba ngalalong ukris Jisu hi. Tisyanu ko tu kajing sebun bakmen jumpi. Namar ngalak ban saki nak benta jumpi. Baladala pinjin dala klau no wai laki kmat ban ayanga. Hatu ngalak kelanong syun menta dak bayatu api ya kajing sisya. Kitu kibriu kibalak kibang ngalak kedau kimne esbo api dak kajing temu ke babha. Kabaki kwa sisya kalong berpen klat api nanga. Kenang berpindup le esbo eki. Kalong ke babha ken banyale esbo anak kebenta kajing temu babha. Ba omtang habang adon ringkat bat pi. Kukuan ba ye pipun su kuan biang yanga. Hadu ba anda penwandur ya ukris hapi. Bangandala bandon ringkat bat pi menta ban keren hapi da kumuipan. Ngadas ngau kuslai kata sepang jumpi. Mapi ki bakwa ban penhapo akaan. Hai tu yanga hatu pidatip ayu kaan kedon ban ong. Lato bau Abraham uladan argut ki kun senrang. Wei nak kamarau, wei pat nak balai lut. Ya ukun ba nak kamarau la kha kru kombriu. Hendrai ukun jong kabalai lut ulalong usok jong ka jingkulan. Kani baro kalong ka parsi ki argut ki kentai ki long ki atli ki jutang ka wei na ulum Sinai bat balakha ki kun ki balong merau kani kalalong ka Hagar. Ulum Sinai ka Hagar udon ha Arabia bat yadai bat ke Jerusalem ke bamenta ke balong merau bat ki kun ki ti jongka. Hendrai ke Jerusalem ke bahaneng. Kalong ke balai lut, kalong ke kemi jongi. Nak takadau jing thok ka ong tu kemen pha ke balengki. Bapam kakun tu pertajam. Pa ke bam jusu kun naba ki buon ki kun jong ke kentai balai no marwei. Ki kambun banya ki jong kata ke badan tengah. Mapi ko para bangai pilong ki kun ke jingkular kumalong isak. Hendrai kum hakata kapuar uta ya balakha kat kum kado ulale benya uta ba kat kum mensim. Mentaru kaju. Ayu ke jinto ko ong sepang kani. Be no ya kamrau pada ukun jengka namar umrau. Ukun kamrau unom yok benta kat ju kat ukun jong kabalai lut. Namar kata ko para bangai. Ngimlong ki kun jong kamarau. Hendrai ki jong ka balai lut. Kaktien jong utrai. Ngisungu ya ublay. Hakal nong ka balay ka dukat ba asaw Paulus ong kumni. Kumta ka an kalalong ka sumar jongi hadu bandawan ukris ban penman hok ingi da ka jingay. Mentah kalau nong basaw pada usdang ong kumni. Bakat ba unong yo pateng empat biang karta umya per iaina umraw wala da kaspa ka hajar bar kalong ka jong uru
umi aperi ai na umrau kabamut u im hapo yeng henry ulong kenrat ke barokhaj henry umlong lai luit namar balai karta jungu kampat biang namar balai dang hap hapo kita kinong sumar sukher ublei ula jit ikipai ba Israel ban long ki khun prang sngi jungu ublei ula jit ikipai ba Israel ban long ki khun jungu bat ula pen kentang ye kiru bakin long ki khun jungu bat ula ai ki ka an ula ite jutang bat ki khamtam e halo lum Sinai haka kitab Exodus kalau nong ba atfasau dukat ba pra ka jingate jutang jung blei ba kipai ba Israel nata republik na dukat ba khat khandai terter hadu ka ba atfasau ka kran spang ka jing a jung blei ki hukum ka jing jet ka pang jung blei kipai ba Israel bakin long ki jat lingdo bakin long ki pat ba khu ya khmat jung blei kata ka de ka jing jet jung blei Henry kani ka jingkular ka ba ublei ula ai ka khlampat la ban ulong pura haki namar balai kilong thik kum kitu ki khun la ne kum kitu ki khun ki ba dei ki nong yo pateng Henry namar ba karta juki kampat biang kimla ban long ki kenrat ki haban ki haban pej hapo ka jing sumar sukher jing ki wepan haka ju kar kam Paulus uang ba ki pat ba Israel hoi kidei ki balak cha jit kerpang da ublei hoi kidei ba ublei ula it kerpang iki ublei ula ai ki kan ka spa kerhai jong ka jing ai ban ai ka an ban penithu ela di haki henrei makiru kimla ban kot dala di hi lan daka an kimla ban kot sha ublei kimla ban ye kendu ya ublei daka an nakata ka daw kimya pher na kitu ki khu la kitu ki nong yo pateng kiba dang ha bampat biang karta kimla ban long kenrat wala ra kilong ki kenrat ike barokhai henrei haba kapor balamang kalawan haba kaya ka balamang kalawan ublei ulale ya kata ka bakaan kam semla ban le kaan ka khlamla ban penlong ki khu ya ki pat ba Israel ki khun jong ublei kaan ka khlamla ban wan ra ka jikman hok iki ya ki pat jong ublei namar balai maki kilapan khanya kaan maki kilapan khanya kaan ber kumang la ong teng ma kal nong balai la dang ipe ya ka chithi jong Jacob lo nong ba a khot ba phra ba spho ko ong ba la dang ipen khany wa di we de khot baret jong kaan ngi ket pop na ka benta kaan baro ka we ka bomon ngi pe ngi ket pop khmat jong blei na benta kaan baro ka we na kata ka daw ka ai ka ba kaan ka khlamla ban le menta kaan ka lalong tangkum ka nong sumar mentah kaya ke balamang kaya ke ba ublei ula bu la ban pha ya ukun siaka ni ke partai kala ulong ula pha ya ukun jung uling ba ka wei ka kru kan thai ka badai ka maria tisati ban haba uni ukun ula wan mentah lingba jung uni ukun jung ublei mangi baro khot ngiyo ya ka jing pan man hok lingba ka jinget jungi ha u lingba ka jinget jungi ha u om dei da ka an henry lingba ka jinget jungi ha uni ba ublei ula pha sakani ka parthai ukhuan la jong ba pha sakani ka parthai lingba ka maria tisati menta ka jingman hok menta ka jinglong khun blei menta ka jinglong balai loi ka urlong tang lingba ka jinget hau jisu om da ka jingra khe ka an henry da ka jinget hau khun jong blei ka ni ka dei ka pedeng ka ba Paulus ukwa ban kan mau ni iwe pe we bat u om su ka sabut ba mangi iwe pe we ngilong ki khun jong blei em ka pau da ka ba blei u a ngi iwe pe we ya mun sim jong khun jong u ba perta ngi aba kopa ha ka ba mot ba ba mangi ngi perta aba kopa om dei ta mangi ngi su ong henrei u mun sim ba khu u yang sakhi ka mun sim jong ba mangi ngilong sisa ki khun jong blei ka ba mot ba mangi ngi iwe pe we ngi yo sisa ka jing pan man hok ba mangi iwe pe we ngilong sisa ka bala jet jong blei om dei manu bayang sakhi om dei ubrio henrei dei ublehi bayang sakhi dei umun sim jong ublehi uba ut lingba jungi ba uba pen shisha uba yang sakhi ba mangingi long shisha kita ki khon jong ublei nim hap su hapo ka jing sumar jong no re jong no henrei mentang ngilong shisha ki khon jong ublei nim hap su hapo kita badang don kinong pet ya ki wei pat em mentang ngi hap direct di hapo ka jing long khun blei ka ba mangi iwei pe wei ngi yo pdiang ka ba mangi iwei pe wei ngi yo pdiang lingba ka jinget jungi hau jisu kani ka de ka kerteng ka ba thang tam ka ba ublei u ai na ka bentai la de mano ba pen pau ya ka kerteng ka jong ublei ho ya ublei ha ba pau ku tang barem u pau ka bu ni ba kerteng ku ublei nong bu nong tau ngi ju chi ong ku tin khasi ublei nong bu nong tau ublei ba la ba yai ublei ba
badon board bat kumta terter hapo bro upau ha Abraham ro ublei uba penbiang bat kumta terter ki kerteng ba pher jong ublei ha ka jutang barem ngi yo i henry ha ka jutang ka bathmai pada ka kerteng ka bathyang tam ka ba ublei pen paus phangladi kadai habang ngi khot ya u aba kupa habang ngi khot kupa ya ublei kata kadai ka kerteng bathyang tam balai kadai ka kerteng bathyang tam namar ba ya kane ka kerteng laai da ukun jong uhi utrai jongi Jesus Christ da u person ba ar jong ka Trinity ulapen i ya ka jinglong ba sisha jong ublei ba ublei ulong ukpa bar kumangi pun ngin sa pulih ka gospel yu anesul nang baningkong dukhat ba khat nyo khat pra om don banu menuru belayu i ya ublei belayu i ukpa lat tang ukun jong ublei ubala syanya barbo ha ka sadem jong ukpa ni ukun upen i ya ukpa tak kadau ngi setep ngi sanuat ban khot yo ni ublei ukpa bat kan ni kadai ka keteng ka bathyang tam namar balai kadai ka kerteng ka ba ublei hi u ai ala di ka ba ublei hi u person ba ar jong ka Trinity ba khot upen pa ngi i wei pe wei ba mangi ki briru ngila ban khot yo ublei ukpa ba i jungi government ko para ba i tungin persang ban don kani ka jinga dei ba uni ublei jungi ban don kani ka jinga dei ba uni ublei jungi ba kwa ai ngi iwei pe wei ban khot ya u ukpa ba tungin khot si sharu ya u aba kupa ba i habang ngi dwai am dei ta mangi spun bot ya no hande ninda sungu thu si sha ba mangi iwei pe wei kim kristan ngi khot ya ublei kupa ba i kupa ba don bol kupa ba isin ai kata ka dei ka jing si sha ba wat umun sim ba khot upen shisha ya kata ka jing shisha ba mangi long shisha ki khun jong ublei ba mangi iwei pe wei ni long shisha ki khun jong ublei menta ke khot ke bah nyau terter du basfau u Paulus ong ya ki kristan ha Galatia namar malai don na preng juki ke mangi ong kila hap kita ki ba persang ban penbi ki ba kin ko ngu ya ka an Moses lane ban ot sha ot share ban man hok na ka jing rakhe ka an nak ta kada Paulus ong mentah tu ngala kala nong syun mo pipila pediang para boringa wat apdeng ke jingpang jing sistem bang adon ru kala ngawan ye lap ye pi dei limba ko tu ke jingpang jing sistem re pila pediang yang thik kembang ala dei ukresi hendre hatu mentah pi isi yang ana mar belai bang akran ye pi ke jing sisha kata ka Paulus kwa ban perken mau ngi we ba ka jing sisha kalau ka bakham kongsan ban ye ki baro khoi ba Paulus kwa ba ki kristan Galatia ba mangi we pe we ngin dak da ka jing sisha jong blei khamtam ka jing sisha jong ka gospel hagar khot ba khat khandai Paulus ong kani ka do nuot ka jong Paulus kani ka do nuot ka jong Paulus ka ba itnat alu kata ong na ku khun ba ye phi pun su khun biang yang hadu ba anda penwan dur yo kris hapi u Paulus uang ngas ngoling ang su pisang ngas ngau kumbang su khun biang namar balai ma phi tlat ka jingat ma phi kulmar kli ka jingat ma phi nget kulmar ka dik bawan yalap ka rugi bano hikaya pi tak daw ngas ngau kumbang su khun biang sa sisien pat kani ka do nuot jong Paulus kapat kwa ya ki wei pat bakin lat ka jing bakla om dei to mo le yalap Henry u kwa ru ya ki bakin kala ka bomot om dei to mo u seng ka balang le u yalam ki sa ka jingat Henry u am nuot ba maki kin roy ka jingai ba ba maki ki khlon no usngo kum ba ma u kum ukpa la ne kum u kum uta su khun yang sa sisien ka ba mot ling a pisa snow dik snow restless kata ka jinglong jong Paulus na ka banta ki pa jungu hatu mangingi don em ka ni ka jinglong na ka banta ki tu ki breu ka ba mangingi ajing kai na banta ki tu ki breu ba mangingi tre ha ka kambalang ne ba kum ta ter hatu ngi don em ka ni ka man sim jong Jisu ka man sim ko bas ngosen ai ka man sim ko balong u Paulus ban ling a pisa ban du thia ban du dem ban push up push r namar balai bangi thrang ba ki we kin yo e ka jing em bam zukot nya ban don e ka ni kum ki khon ki jong blai ba ki we ro kin ti thu ya u di blai ba ban pau la de ba ulong u pa jungi we pe we bat ban kut ya ka ni ka nong u Paulus u ya nu George phang ka Hagar ba ka Sarah ngitip ka Hagar ka khayo Ismael ro dei khon jong Abraham henry u blai ong la pi pe Genesis no ma khat nyo u haba u Moses o haba u Abraham u dwai ong ko kenrat tu ker khu ya Ismael u blai ong ya u Ismael ngan ker khu na ka benta jong pi ko Abraham henry u ni dei u khon jong ka jingkular u Isak uta ba phin sakha ha ka wei ka sngi lingba ka Sarah uta ude ukun jong ka jingkulan kani bat kini artli u Paulus ong upini seriem ya kat artli ke jutang halor lum Sinai
berkejutang kabawan lingba jong katsnam jong Jesus Christ kejutang jong ulum Sinai kamla ban penlait lut ya ubriu nakapop kamla ban penlong kun blei ya ubriu wal ada kata ka jingkular kadon Henry kejutang kabawan lingba kasnam jong Jesus Christ kasat kuat yang ngi iwe pewe ban kapenlong yang ngi iwe pewe ki kun ki jong ublei kapenlong yang ngi iwe pewe ki kun jong ublei na kata kadau Paulus uang tip hero ya kai ka ba fi kwa ban hap yang po ka an ban hap yang po ka an kumot pin hap ha kata ka ban long kun jong ka gar le ban long ki marau sa sien pat Henry ya phi la jet ban long ki kun da ya phi la ai o mun sim ba pin long kun te wat ai ba pin sa kut ha ka jing long marau ngiru iwe pi we ngila ban sa kut ha ka jing long marau ha ka no kul kom ha ba mangi ngile ek ba ro ta man pendap ru kom ha ba mangi ngile cha ublei thik ma mangi ngi don hok na mar balei ngila le kam ba bha em han re ngi de ban le cha ublei ban slur ban le cha ublei ngile kom ma mangi ngilong na mar balei ka tien cha ublei Ephesus lai khat at ngila ban kan kat ba mon ha ublei lingba utrai jingi Jesus Christ namar balai lingba u Jesus Christ ngile cha ublei kum ukpa jingi ba ahmad jung ukpa jingi ahmad jingi pa jingi ngila ban kren kat ba mon ngila ban pen i omdei bagamut mengi ibenye i henre ngila ban pen i ngila ban ut ngila ban ong kat ba mangi ngi kwa dah kan ni jing slur tu ngin pa cha ublei uba i ngi iwe pe we uba jiet ngi iwe pe we ba tu ka jing im jingi la ne ka jing le jing kam jingi kan kersoi na ka jing ie yo ni ukpa ba pen pau la de ba ie yengi kat ni om bangin sule tang ban yo ya kan ni ne ban yo ka jing ker khu ne ban yo ka beneng bat kum ta ter kita kilin sawan ndai ka bakam kong sandu tu ngin le na mar bangi ie yo ni ukpa ba ie yengi kat ni ani ro yo Jesus Christ jinoma jinam amen ba beneng to ai ba ka jing ka mela ai ngi ha kun so mi Jesus Christ men chungi makading zo gajing e wala pan raham ki do no chungi do mun sim ba khu kin kir siu biang hangi ya gajing kerman bala kar khu na menta gajing wan ka hima chungi to ai ba gajing e chungi kan pan kalai ngi shakinong bet sambai bam juthat jong ka gospel to ai bi ki sambai kin pan kalai kolong brio man brio na shapo bar ya gajing tha baro a gajing kmil ti batikna ya ka beneng batamai ba ka pathai batamai haba andala job ya ka bo jong gajing snew kaburom jengni kan ting shan chabam chukut to ai be kaching e jung jubilee kan kar siu biang hangi ki pen grim jung kaching kermen ye kaching thrang nak menta ki spa beneng to ai be kani kaching e kan pen sapriang ye kaching kemen be kaching suk jung nong pen em jungi cha satla ka pare chami ublei jungi ubala ker khu junam kan long kaburom bar kaching ro shi junam amen kudo no utam jisu tersin e kamariang rap jungi kristan tu doai na menta jungi